I samla ba Suklam Khongwa, iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka sngi, kaba long ka sngi kaba kyrpang, ka sngi kaba sah jingkynmaw. Nga ngeit khamtam na ka bynta kine ki khun ki kti ki jong ngi kiba dep ïa ka ban ïaleh ka exam ka jong ki bad kiba ïoh ïa ka ban kheit ruh u soh jong ka jingtrei shitom ka jong ki. Na ka liang ka jong nga, nga khlem da ai nguh ïa U Blei u la long ryngkat bad ngi baroh ha kaba ngi lah ban ïadon kumne ka por ïa ka ban sakhi, ïa ka ban kyntu kynpham ïa kine ki khun hep ki jong ngi, khun samla ki jong ngi. Bad kumjuh ruh nga ngeit kumba ka seng KSU kaba don ha kine ki dong ki thaiñ, kaba nga sngew ka leh ïa kaba dei tam ha ka ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa kine ki khun ki jong ngi kiba hadien ki la dep ïa ka ban trei shitom bad hadien ki la ïoh ïa ka jingjop ban ïoh pat ïa ka jingithuh namar ka jingtrei shitom ka jong ki. Te nga sngew ban ai khublei ïa ka program committee kaba pynbeit ïa kane ka program, ïa kane ka por, ïa ka ban khot ïa nga ban ïadon bynta bad phi ha kaba kum kane ka sngi kaba kyrpang. Te ai khublei, nga ong jer kyrteng ïa ki baroh, shu ai khublei ïa i samla rangbah jong ka KSU, samla Samuel B Jyrwa, ba long president jong ka North East Students Organization, ba long president barim jong ka KSU, jong ka union, bad ha kane ka por nga sngewkmen ïa iwei na ki student hangtei na pdeng NEHU ruh, iba don bad ngi ha kane ka por, iba ïa kit ïa ba ïa ka kam jong ka union hangtei hapoh skul bah NEHU. Ai khublei ïa ki khynnah kiba long ka daw ba ban ïa ngi ban ïalum ïalang hapoh jong kane ka ïing dorbar. Lymda dei na ka daw jong ki, nga ngeit ngi la ïadon ha la ki jong ki jong ki ïing ki sem, ha la ki jong, ai phi ka jingshemphang ha kaba phi nang ïoh ïa kane ka jingstad, ka jingstad jong kiei kiei jong ka pyrthei, hynrei khamtam eh ka jingstad ba phin nang ban pyndem, ban pynkohnguh, ban pynrit ïa lade ha khmat U Blei, ha khmat kiba heh ba san, kiba long kita ki nongïalam, ki nongkdew lynti ba ïa ka jingïaid lynti ka jong phi nangne shakhmat, namar kane ka dang dei tang ka jingsdang. Kiba dep, kiba pass ïa ka klas 10, ka dang dei tang ka jingsdang ban rung khublei sha ka 11, 12. Kiba dep ïa ka 12, ka dei tang ka jingsdang ban rung sha ka college. Kiba dep ïa ka graduation ka jong ki, ka dei tang ka jingsdang ban rung sha ka university. Bad lada rung hapoh university ruh, ka dang dei tang ka jingsdang ban rung pat sha kata kawei pat ka jong kaba ngi hap pat ban ïeng ha la ki jong ki kjat, ha kaba dei ban wad ki lad ki lynti na ka bynta ka ban ïakhih ban ksar ïa ka kamai kajih, na ka bynta ka bha ka miat jong ka jong phi shimet bad ïa ka ïing ka sem ruh ka jong phi. Te nga ai khublei ïa kine ki kpa kiba long ma ki nongkyrshan ïa la ki jong ki khun, kiba nga ngeit ki la shah shitom bad miet bad sngi bad ka pisa ka tyngka ban ïa lade, ban lem ïa lade na ka bynta ka bha ka miat jong ki khun ki kti. Bad ai khublei ïa ki nonghikai ruh, ne don i Babu ne iba la ai ki jingkren. Bad nga ngeit ki don ki nonghikai ruh hangne lehse. Ai khublei na ka bynta jong phi kiba la don ka bynta kaba khraw ha kaban bet ïa ki symbai kiba kordor na ka bynta kine ki khynnah ba kin lah ban poi sha thong. Namar khlem ma ngi ki nonghikai, nga ong ïa lade ruh, kum nonghikai, khlem ma ngi kam ngin ym ïohi ïa kaba kum kane ka sngi. Te bad ngi sngew ban ai khublei ruh ïa ki skul kiba pher bapher, ki long ki secondary school, higher secondary school, ki college, kiba don sha ki dong ki thaiñ, ïa kaban don kata ka jingkitkhlieh ban leh ei na ka bynta ki khun ki kti kiba shane ka dong ka thaiñ ban sdang ïa ki skul. Namar nga sngewthuh ban sdang ki skul, ban sdang na ka long ki lower primary, ne ki UP, ne ki SSLC, kumta ter ter, kam long kaba suk ha kaba kum kine ki sngi ki por ki mynta. Te namar ba ka competition ka long kaba jur ha kata kata, namar lada ngim lah ban ïa compete, teng teng ki ïap noh ki skul. Namar bym lah ban compete. Balei bym lah ban compete, ngi sngewthuh ki daw ki bun, ngim don por ban ïakren ïa kata. Te hynrei sngewbha khublei ki skul ruh kiba la don bynta ha kaban ai ka jinghikai ban shlem ïa kaban ai ka jinghikai ki khun ki kti jong ngi. Te bad ngam lah ban ai khublei ïa ka KSU sa shisien kaba sngewthuh ba donkam ban don kaba kum kine ki program. Phi balei nga ong kumta ka long namar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi donkam ïa ka jingnang jingstad, ka knowledge kaba long ka bor na ka bynta jong ngi. Te ngi donkam ruh ka skill kaba mynta katba nga dang shong nga dang pynkhreh, nga sngewbha ai khublei ba nga dang thoh kine ki khynnah ki hep ki barit ki la pyni ïa ka sap ka talent kaba long ka skill kaba ki don. Namar kum nga ju ong, ngi lah ban tip bha shaphang ka football. O, ngi mat bha ba ka football ki don 11 ngut ki player shi liang shi liang. Ngi tip don goalkeeper, don kine ki defender, ki don stopper, ki don ki midfielder, ki don ki left wing, right wing, don striker, bad kumta ter ter. Te bun ngi tip lehse, hynrei dang pat de to shoot ka ball, ne to pyni ïa ka jingnang ka jong phi. Namar ngim don ka skill, shu kut noh tang ha kane ka jingnang, bad tang ka jingtip. Hynrei ban pyni ïa ka jingtip kaba paw da ka jingnang ka jong ngi ban ïalehkai, kata ngim don. Te bad sa kawei pat de, ka K for knowledge, S for skill, bad sa kawei de u dap M, wa motivation, ban ai mynsiem. Te bad nga sngew ba ka KSU da kaba pynlong ïa kane ka jingïalang kaba kum kane, ka ïashim ïa ka bynta ban motivate, ban ai mynsiem, namar ba ngi donkam kaba kum kine ki sngi ki por. Namar ba kaba bun ngi i teng teng kum ka jaitbynriew ka jong ngi kaba ngi sngewtynnat bha ban ïatan kyllai, ban ïatan ïa u briew. Wat la pyrshang ban em ha ïatan. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ngeit phi mynjur kata. Kaba ngi la i ba sniew, ani, te ma mynshuwa kumto, balei pat katne katne. Nda pyrshang ban ïaid kti ba bha ruh, te la sdang leh hok. Long kita kiei kiei kiba ngi i jingshisha, kaba ngi ïohsngew haba ngi ïaid sharum shadeng. Te hynrei haba ngi don kum kine ki seng kum ki kynhun iba sngewthuh ban leh ei ban kyntiew, ka long kaei kaei kaba ngi dei ban ai ki jingthap kti ïa ka KSU, mo, kaba pynlong ïa ka kum kine ki program. Ba nga sngew namar mo, ngi la ïoh ki khynnah ki jong ngi, ngi la ïoh da ka knowledge da ki skul. Ki la ïoh don na pdeng jong ki, ka skill ka don, hynrei ban ai mynsiem pat ïa ki ban ong, hei, don shibun kiei kiei ki lah ban leh lyngba, mo, ki, ha kaba kum kine ki sngi ki por ki mynta. Bad kumta ai khublei KSU kaba pynlong ïa kane ka program, kane ka por, kaba shim ïa kane ka bynta ban motivate, mo, ban ai mynsiem ïa ki khynnah kiba ngeit da kane ka jingai jong phi ïa ki khusnam kaba phi ithuh ïa ki namar ka jingtrei shitom jong ki, kan ai mynsiem nga ngeit ïa ki ba pleng lada ngi trei shitom ki don kiba ithuh ïa ngi. Bad namar ngi donkam, nga ngeit ngi hangne baroh ngi kwah phi ban don mano mano ban thap met ïa kita. Nang ïaid shitom, nang leh bha, kata ka dei ka jinglong briew ngi kwah. Katno tam ïa ki khun samla ki jong ngi, khamtam ha kaba kum kine ki sngi por kaba i don hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Hynrei haba kren shaphang ka jingduh jingkyrmen, nga kwah ban ïathuh pat sa kawei pat, kawei pat ka mat kaba nga kwah ban ïathuh ba ka ri India ka jong ngi ka long ka ri India kaba ngi tip kaba bat mynta ïa ka kyrdan ba nyngkong ha ka jingbun paid ha ka pyrthei baroh kawei. Bad ym tang kata, kaba ai kata ka jingkyrmen ïa ka lawei kaban wan na ka bynta ka ri India ka long ba ka ri India ka bat ruh ïa ka kyrdan ba nyngkong ha ka jingbun jong ki khun ki samla kiba hapoh ka 35 snem. 66 na ka shispah jong ki khynnah Ka mut ong jong ki briew kiba shong ba sah ha ka ri India ki dei kiba hapoh 35 snem ka rta. Bad kumta ngi sngewthuh haba nang samla ong ngi don ka bor. Te kumta ka ri India ka long ka ri kaba don ïa kata ka bor, kaba ka bor jong ka ka shong ha ki khun samla. Te bad kumta kane ka jingdon jong ki khun samla ha ka ri India ka ai jingkyrmen ïa ka ri India ba kan kiew sha ki plan kiba kham shalor. Te bad namar ki khun samla ki kita kiba ka jingmut jingpyrkhat jong ki ka heh ka leng sawdong, bad ki kwah ban leh ïa kiei kiei lehse kiba thymmai, ban leh ïa kiei kiei, ban trei ïa kiei kiei kiba thymmai. Ki don ki buit kiba bun kiba ki lah ban, ki ideas ba bun ban wanrah ki innovative ideas bad kumta ter ter. Te namar kumta la heh ka rta, mo, leh ïa phi i ba la heh, leh ïa i ban leh ïa kiwei ki jong. Te mano ban leh ïa ki khun samla. Te bad kumta kata ka dei ka ri India ka jong ngi mynta. Te na ka bynta jong ngi, namar kaei kaba ngi sngewthuh ruh ba ngi don sha kane ka dong ka thaiñ jong ka ri India kaba ngi kham ïapher bha na kiwei pat kita ki jaitbynriew kiba don shapoh ka mainland India kumba ngi ong. Te hynrei na ka bynta jong ngi, kumba ngi ju don kata ka Look East policy, mo. Te balei ngi ong kata ka Look East? Bad nga sngew ba kane ka long kaei kata ka policy kaba ïalap ha ki khun ki kti ki jong ngi.